Kublesi pun ipi ki parlok te hakane video ngin saya pe ka keri ka balayo ban job bun iya ka FIFA World Cup na du balas dang iya kane ka lempong te ngap dan sob hai pi ki parlok sya kane ka channel lada pisung tonat ki kubor sport lane lada pide ibdang thamai wat klik ban subscribe like bat sahai iya ka video te hoi parlok kumba pitip baka FIFA World Cup ka de ka jingil kai football ka bapau nam tam ha ka perthei ka balai kun da ki kunhon yele kai jong ki shinrang ki bal kamrang ba haman la ka sausnem na du balas dang yaka ha usnem shijar khandai spa lai pheu like no ta usnem shijar khandai spa sopwar bat sopnru namar kathma ba baar bat tang pratli hi ki national team ki balala ban job iya ka FIFA World Cup na du balas dang iya ka ne kalempung haus nem shijar khandai spa lai pheu bat barok kiri ki bajob kide ki bawan na Europe ne South America bat kari ka bali job bunsin iya ka FIFA World Cup kade ka Brazil da ka bakalala ban job hadu santli ki nam ladu kata haus nem shijar khandai spa santopra haus nem shijar khandai spa ndropuar bat haus nem shijar khandai spa nyopeu bat shijar khandai spa khandai busau bat haus nem arjar ar kat baga Italy bat ka Germany ki khai ha ka kerdan ka baar da ka baki ne ki artli kiri kilala ban job marsausin iya ka FIFA World Cup bat bot saka Argentina ha ka kerdan ka balai da ka bakalala ban job hadu laisin kentup iya ka jingla jongka ban job haus nem arjar arpuar kat baga Fran bat ka Uruguay ru kilai khai ha ka kerdan ka basau da ka bakila laban job mar arsin ya ka FIFA World Cup bat ka England bat ka Spain ru kila laban job tang sisin ya ka FIFA World Cup